MeghalayaPost.news. Ka Confederation of Riboy People Riboy Sangi kelarai ban penlong da ka open to all knockout football tournament arhajar arpun rio ban sa penlong Jirang Government High Secondary School Playground di Jirang kum kajing penslur ki kanhun bawan Shim Bynta kaseng kala pengkure ka Khusnam ka basilak tingka ya ka kanhun ladu bersan pau hajar ya ka kanhun bawan baar ka bai entry kalong saw hajar koi ka kanhun bat ka bai referee shajar man la ka game ya ki rules and regulations bat ka fixtures ken sa penpoi sa ki kanhun shuwa ka sngi sedang jong ka tournament katarik bakhadu ban penpoi ki entry form kan long hakalai poi tarik ubana bahanyew arajar arpun rio ban la ka benta ka jingtip ka bakambnya kila ban pun hagini ki number thandai line rio not ar pra khandai not khandai lai pra lai ar khandai rio not khandai pra rio lai khandai wei pra ar san nakalang ka Confederation of Riboy People Riboy Sangi ka Khot ka wer ya baro ki kanhun ne ki club bakin wan ban Shim Bynta bat bru ka jingwan Shim Bynta jongki kan penlong ya kani ka tournament ka bajom MeghalayaPost.news.